Lada barok kijing mut berkijing temu jonga kilong kibom seiso akakti jonga kebangala temu te belai ngamla ban pen kuit lane ban pen kelai ya kita dakano kano ke kamro kadon barabor hakicing tangba daladehi idei ban yale ya kita kicing bat ngimdei banting ya kita kicing lada don uwe ubreu ubapen plop ya pi lane don daki hajar ngut ngimdei ban sengup her ya kita lada don uwe ubreu uba persyang ya pi ba pin sange lane silak ngut ki bayeng lang bat pi te belai pin perkat ya kita kicing ya kita kicing ya le ban pen kendria sya cengai omnom don uwe ru ubreu lada udom katno ru uban wan halaya pi haba pilamon hakam sim jong pi dai uklor jong ka ching job yale bani sha hangta pin sayo ya ka ching job